Perlok sai sin pat ngamla bantu sngap klem dawan syapi ban pen sngo halor kejinglong kejingman ya kaba lami nakatu kejingkhot ka KSU ya ka blak flak bairali ha nong ba shlong hadin ba ngaladep penmi ya katu gawe ke video ban keren ban persya halor katu kejinglong kejingman bare ka sorkar umju ban penrem ka sorkar ngamla ru klem dap wan syapi kan ka por menta man pen sngolam kumba ki weru kiri rangba ki politician kilami syakmat ban keren ni halor kan ka menta nilai i na kaliang jung doktor nong lai ru lami syakmat ban ai ka jingkersan ni kimat ki jura ki baka KSU kelara syakmat ban na kaliang jong kiwe ki political party ru kum u doktor mukul ulami syakmat ban penrem ya ka sorkar namar ka jingle menti jongka ka penbor ban mi kini ki jingjia bat u penrem ru namar ka jingtlot jingki bor sorkar ban pek perman ya kan ka jinglong jingman baka sami kum katu nang tang yu iru we naki nong yalam ba arden ulami ru syakmat ban keren ni halor kan ka benta kubor kabang ko banai hakarukum jong kajing ai jimut hakibdei bat kijing ki pai ba persya ya ka sarkar bat nga ko ban sedang da kajing kali bat kajing kali kalong bali ba ki jing ki bajai jai kilong ki baklan bat ki bala ban penpoi ni syakathong jong kajing job ha kabirei bat katu kejinggeli ke bau badan ulabu dan nakaliang jungaru ngakwa ban bu ya kata kejinggeli kumne hangnu pinsyam ba ki jingya ki bajajai ki pen urlong bat ki pen mentoy ya kari bat ya kajaj benreu subha ban ai nuk salem de kumbangi tip lang borok haka history jong ka partai insyam bangilap ba bunsin hi ka sorkar ka sngap ka penbet ka pentrekam ya kita kimat ki jura ki ba penmentoy ya ka ri ba ka caj meriu ka deibet lengba ki lenti jong ka jing snap ngan su ai nuk saya pi haka por ba ya khi ban penyo ya ka regional embo sangne po office hangne po shlong ka jingyo ya ka take office omdei ba yo da ka lenti jong ka jing jai jai hari kala don ke jinge snam om tang hang ne po hari kasi hari syagaruru hadu ba ki mensimbru kila du hadu khandai ngudi berkane ke jinglong ke jingman ka penbor ka sorkar bakan hapet kan hap sngap ban ka hapen bab keren ya kini ki isu nak liang ke sorkar jelah ka tu ka por kam shumla kedat ya kini ki isu ndre ka keren bat ka pentrekam bat ngiyo ya kan ke regional office mentahang ne po nong ba shlong kabala pensuk si kadai ya kinong song jong garilum kasi berjentiaru kumjo tengah kerpat yo badan haba ukren ya kono udi banda pulikot bah udi banda yet bah ya ka history umdei bun sumi ban chupen ksan jubor ya kita kijing ki jong u kiba klempo che ru ngilai i badang sian u badan ukot ya kata ka jing satngan kan ni kadai kijing ki ka bajajai hato ka urlong mo ngi i bakan ni kijing ki jong u kadai tang kijing penbit pajba nah kalian ke sorkaru kala kelas ngap ke jing dawa jong u ndrei ke bajia ke balong ngiui bahadu mentah kam shumla poi shunu ru koni kemat namar uta uba jing mut uta uken randin ban mi ban yakren ban yatai ngili iru pajba dangsian nak liang juba dan ula khot ya ka pisali ban kerkut ka sekretariat tinggal iba kani ke jing khot jong u ya katai ka jing ya kerkut sekretariat kam shumla urlong bat kam shumla poi shunu ru nak liang ka sorkar kale kumbom patio mar kalong penban tangkum ka jing ya kai wat ki pajba be sim bentaru kim shumla poi kumba ka BPP lani ba aden ukmi lenti tengah kerpat ya piki pajba sngobhar bicar ba ya ka jingkren jong ki politician namar bunsin hi ki politician ki keren haba ki keren ni ginu bunsin ki keren nak benta ka jing mentoy politik kinum keren nak benta ka
kaban penmentoy ki pajba bala dengi jet ban penong ye ki je ki bala ban penmi ye ki jing mensau ki jing kumar kanong ka kabu ka bakrao ye ka sorka ba kan kier na ki jing kit ka sorkar kan general comment chikare bala ki je ki kot no ta ki jing plumar but on katap no ru ya kimat ki badai bani keren ki badai bani kun ki bagai sorkar kan hap juba hakaba ki beri kini keren no ye ki wipat ki benta kum ki jinge ki jing shapting ki jing red sim ki jing penrem ki bami na kini ki jing plumar ha ki jing ki kumta kanong ka babha shibon la ringi pentikina bagi jeki ki bagi pelong persya ek sokar kinum thau jingkuman namar kanong rukalat ka kabu ikiri shim kabu bakin penmi jingkuman tena kaliang junga habang apet ya ka jingkren ke jong ba arden haba ukren sepang kane ngai bakane ke jingkren ke jong u kadai ke jingkren kabalong kum kajing persyak jong u ya ka KSU sa ka ba aro ngaong ba kadai kajing keren ka ba mauhi u aiksai balada ka VPP kan wan na kabor ka ba mut kino ki seng balang kino ki pressure group ki ba penlong ya kajing yakhi nakaliang ka sorkar ka bansa chimti da ka VPP kan num sengap batkan kerat syarut ya kita kimat kiba dawa da kita kiseng balang kiba penlong ya ki jingeki tekane kade kadak kasin baka signal bau ba arden ulap pensngau ha ki pajba kabriu nyutrap te kum ki pajba phimle ban sutu bakala ban nakaling junga ngamde ubri ubakrsan ya kata kajing snam lan ni kajing kulumar handre ngami ban pensngau hopi ban su kedo ya ki ki jingjia ha ki por ki baladep la kalong hang ni po hari khasi jungi lani hari India lani hakaleng setelah keperti ka history ka kadau bat ka batai kumta bat sa ka weru kalong namar ba ngam smu ya hap bat ngasmu persya ki jingkren ki jong ba arden ki bayalam bakla ya ki pajba ka beri nyutrep namar ngi ba ki por ki baladep ka sorkar kam jukrat carut ya kita kimat ki jura ki bagi seng balang ki dawa ribun sin ka kot cakamit jong ka jing ya keren ban penbet ya kita ki jing ki bakum ka ribet ka cai penriu pia kendo hanre ban sukeno ban sukedok ti baka sorkar kan lek kumta kamla ban long lek si kala ban long tang hak por ka baka BPP kan sawan ru ngimla ban tip hanre ngi kini ki por ki beladep ki de ki seng balangi ki ba pressure ya ka government bakan menteri kam ikino kimat ki bapan mentoy ya kari pada kejaj benriu ngi ka sorkaro ki kloy ki minister ki babat gitu ki department ki kloy ban hiar syuki lada ki don kano ka bakta ya kari pada kejaj benriu kum ka abaki shim ya kata ka moral responsibility